ngangalong unong rep sirta jingim. Nadu bangadang kena ngarep hadu mentakis ni. Tengam hat siam kum kene kapor. Oi ngala siam mensua haki kerpio ki plio tang lai genta ngala mat lut na benta jung kita hamre mendon jing te mentau senem ka jing pelut jungah ne kam dei ka ba kai ngala pelut da ki pho char sa kita wai da sin ban penbit penbiang na benta kine ka jing rep jungah hang ne te rei ha kan ne ka senem ko bam ta ka long ka jing na ka liang jongi kinong rep na benta ka yo na marba om don yo kala chule no lut kine kimar ki jungi une sokya pangirep ladang ikhet akapor ko balaj yo kemut arspa kilo om duna tangkat ne ka jingrep nrei om don jaka bandil shu ai no ikisniang te ngidi keto kan ne po yom sneng nrei kador om don khat san dengka khan ru dengka te uneu asyar hakajaka ka bangin di san tho tungka mentang la di tang arpusan lane arpo tungka kata kalong ke jingdu nong nakaliang jongi kinong rep keu ne so mungkin pelun baro si kata bangi laj kayo ngidi rup ho nyup ho si kilo rei menta tang arpusan lai pho tungka si kilo te kemut ladau ya tang kataro ngila sungkumen rei kwat kataro kidang ya pan dunador lenne ki yak nyodor tengi semjing nakaliang jongi kinong rep pat ngau barep semjing namarba kambit kambiang kayo te nakaliang jonga kum nong rep bat kinong rep na ai kublai kerpang ru na benta kane ka seng nong rep kabla plilenti menta sipor ya ka bakilawan hit dia umar jongi na ying te detang kata kabangi suk nakaliang jongi kum kinong rep bakane ka seng nong rep kala ai boci saya ka bangin pendi ya umar jungpi dengan ai kublai na benta ka seng nong rep ka bala kloi sisa ban ai mensim na benta jonga nong rep bat jongi ki nong rep ke nakaliang jonga pat ngasngo ban ong lada ka sorkar he ka ailat yangi ya ka wei ka yo ka ba don hakane ka sentar sning te kata kalong ka jing mentoy rengkat bat kinong thit kinwan thit ha ketika yo ka bangi delang lada hakano kano tangba kadai hangne hapo jongka area musning kata kalong kejing don kam jongi kinong rep ane ko daong mo alut iya ki sana ko jar ye kejing ta kawai long kamla su man ko bar ko kejing pelut ni eli de bun truas tu kilo ar kilo betit na lang tu sinong sang tu song sning ye la kasi si kilo san kilo na kapor sa kapor kipat ba ki jupan pau yala ki jinge jongki khamtam kinong rep ki bajuim da ka kam kendo jakpo hagane kapor lockdown ka ba ka prathai baro ka wei ka don hapdeng ka jingele banyada na ka jingpang coronavirus hadin ka jingyo jing tip ba kinong rep jhur ki badon ha ka sunong sach sning ki don hapdeng ka jingkut lat bandi ya ki marep jongki ki ba kenthup yo sok manken ashar pelun ashar saw sokhya riu hadam kulong pothau bat kiwe habayo obania kren ban uba bestar mali ubade uwei na kinong rep jhur kate kathany ulapan pau ya ke jingsongsi ka bajur hadin ba umla ban lekdi ya ki marep jongu bat ba om yoru ban lethit dawa jhur nangta ka ba khamsongsi shushu kalong ban mar ba omdon jakadi uklem pendut nong snishu ban lekhet ya kite ki marep kumta kilahe bat kilashup ut bej hakat kate ke cakarep katto kane na kite ki jhur la penlong jingbam sniang no yaki bat katto kane pat la di yaki hakador ka batat na ka jingsong sun elem ki para shnong banwan thit yaki nalor kane ka kamrep jhur uba bestar udeiru unong rep sotrun bat kala terpat henrei kineru ulahap hakaju ka apon ka ba umla bandi yaki hakador ka babyang bat karkom ka badei henrei la shudi menlen no yaki nalor ba bestar mali udon hadu khatwei ngut ki khun bat lai pusan ngut ki khun kisiu udon kam shibun kapisa ban kerjaan ya kaying henrei kala penlong yu ban dunong na ka e ke ba la deb ban penlut ha ka por thung ha ka por ka ba ompat don kene ka lockdown la yoru ban lek kendu ya ba es par raji ubade weipat unong rep na ka te ka snong hi
uneru ulamat ya keju kejing e ka ba omdan jakadi bat kejing tre sitom jong u ban penlong penman ya kene kejing rep kala long le no ino layo ru ban ya keren bat urang ba senong jong kete ke senong hak ba na kaliang jong ne urang ba senong ru ula penpau ya keju kejing e bat kejing kublei ke ba kerpang ula ai jo MLA jong kanong po constituency hak ba uneu MLA ula keren hapo assembly halor kejing e jong ipaj ba nong rep jelah kat kum ka jingdon ki nong rap hang ne hapo ka snong sai sning damli ki tulum ying hi kamba ngidang sudap le ka baseline survey ka bai de hapo snong ka ki tulum ying ki don hapo ka snong ki don ru pusau tali ki tulum ying te na kini ki ru pusau tali ki tulum ying san phunyo tali ki tulum ying ki de ki ba im daka rap karyang ke ba im be ha kita ki kenja bong agricultural activities be im ta ki rap jhor ki rap kaba ki ne ki slatar pat ki senyam bade wita ki marem te bat ki balalong aktif ki ba ki farmer ki balalong aktif ba hapo ka snong jungi lak num ta kat kum ka baseline survey ki la don live ho ari ki balalong aktif hakarep karyan to hoide bakata ka phang ka baningkong ka de ka jing bom yo ban panya yeu ya kini ki marem kari hi borok kawe hi ka khen baki nong rep hi ki de kita ki butlum jong kari bat hakayo ka kot ma te kane hi kalalong ka jing doko lupa namar kumenta ki nong rep bapli nadu kapor ka baki sedang banpu bantung rengkat baka kata ka jing yu i ka jongki bakin don bakin yo ek ta ka jing mentoy ka bakrau lan ka kamyo ek jing mentoy ki babun abade bakar kum tung lan har kum so te henry haba mentapa uni u jingthung ulalong ki jhur ki jhap ki lalong la des ban panya chayo te kajan okum kane ka khlam ka ba nitip barok ba udi kunyang jingpang covid-19 kaja kumne te nakaliang junga kum rurang ba ngai i ba kadon ka e jingdu nong ka bakrau hai kinong rap namar ba kum ba kalong menta bar na kinong song snong jungi ngim yo ban panya yo ya umar rap jungi te nang ne napo snong jungi hi kini ki bang la batai phi bakila long active farmer la kumno ha ka sis khen kila yo palat ya kalai spa kilo bat ha ka sis ngi la da kini ya khet tang katu ka ningut ki no rem kam duna su ya ka arton tam jing mi jung jhor ne snong te kumba kalong menta ha ka jing sakut kene ka lockdown kumne ngim yo ya ka jaka ban penya yu marem te kane hi ka bakta ni kong e hi yo no rem kumbangi i hi te nga sengoban ai kuble ya i MLA na po nopo constituency ba Miral Bon sim ya ka baila ra ya kane ka issue jong nong rem hang te hapo assembly ya ka ba ni site na kamentay nong rem te tangtahi habai de bat kine na kilyang nong mi khmat na po riboy ka jongi ka message jonga ka banga kwa ban ai sarkar te kalong ba smobha ba ka sarkar la kumno kan phai khmat lem she kinong rep jongi ki badon chane ka them riboy kumbang itip menta ka sarkar kala ai ka yu dilang hapo William Nagar kumjuro hialong bat hapo East District East Jentia Hill kana East Khasil District ru gila yo ya ka yu dilang te henry kumbang kalong menta hang ni hapo boy ngim pat yo awi ru ka yu dilang te ka jingkat pat hi nakaliang ka junga ya kaliang ni ya ka bor sarkar hi balak kumno kin penmi ya ka wi ka yu dilang ka ba hang ni hapo ri boy ka jungi bangila ban penya yu ya kini ki marep ki jungi kan